Jisu la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui, la ki langbrot u siew kuna ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 22 haduh ba 34. Ki paidbah ka Philippi ki la ïasoh lang ban pyrshah ïa u Paulus bad u Silas. Bad ki nongbishar ki la tar ïa ka jaiñphong na ki, bad ki la ai hukum ba yn ym shoh ïa ki da ki dieng. Bad ynda ki la pynmong jur ïa ki, ki la thep ïa ki hapoh patok. Bad ki la hukum ïa u nongap patok ban phira bha ïa ki. Tang mar shu ïoh ïa kane ka hukum, u la thep ïa ki ha ka patok kaba kham shapoh bad u la pyndait dingsong ïa ki kjat jong ki. Te hamar ka por shiteng synñia, u Paulus bad u Silas ki la ïa duwai bad ïaroh, ïa rwai ïaroh ïa U Blei. Bad kiwei pat ki koiti ki la sngap ïa ki. Bad kynsan kynsan la khih u jumai uba jur, haduh ba ki nongrim ka patok ki la kynñiuh. Bad mar kumta ïa ki jingkhang baroh la plie, bad ïa ki kynjri jong uwei pa uwei la sloit noh. Haba u nongap patok u la khih bad u la ïohi ba ki jingkhang patok baroh ki la plie ryngkhang, u la sei la ka waitlam bad u la mut ban pynïap ïa lade. U da tharai ba ki koidi baroh ki la lait. Hynrei u Paulus u la pyrta da ka sur kaba jam, "Wat pynmynsaw ïa lade, namar ngi ïa don baroh hangne." Te u la pan jingshai bad u la mareh shapoh, bad da kaba kynñiuh da ka jingtieng u la dem ngon ha khmat u Paulus bad u Silas. Bad u la ïalam ïa ki shabar bad u la ong, "Ko rangbah, nga dei ban leh aïu ban dup la im?" Ki pat ki la ong ha u, "To ngeit ha U Trai Jisu, bad phin sa la im, ma phi bad ka ïing ka sem jong phi." Te ki la ïalap ïa ka ktien U Trai ha u bad ha baroh kiba don ha ka ïing jong u. Ha kata hi ka por miet u la shim ïa ki bad u la sait ïa ki jingmong jong ki bad la pynbaptis ïa u shisyndon bad ïa ka ïing ka sem jong u baroh kawei. Te u la ïalam ïa ki sha ïing jong u bad u la ai jingbam ïa ki bad u la leh kmen ryngkat bad ka ïing ka sem jong u namar ba u la ngeit ha U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 138. Da ka kti kamon jong me, me pyllait im ïa nga ko Trai. Nga ainguh ïa me ko Trai da ka dohnud jong nga baroh. Me la ïohsngew ïa ki ktien ka shyntur jong nga. Ha khmat ki angel nga rwai ïaroh ïa me. Nga nguh nga dem shaphang ka templ bakhuid jong me. Da ka kti kamon jong me, me pyllait im ïa nga ko Trai. Nga ainguh ïa ka kyrteng jong me namar ka jingïeit ba isynei jong me bad ka jingbat jutang jong me. Me la kyntiew nam ïa la ka kyrteng palat ïa kiei kiei baroh. Ha ka sngi ba nga la khot me la jubab ïa nga. Me la pynroi ïa ka jingkhlaiñ ka mynsiem jong nga. Da ka kti kamon jong me, me pyllait im ïa nga. U Trai un sa pyndep ïa kane na ka bynta jong nga. Ko Trai, ka jingïeit ba isynei jong me ka long kaba shi junom. Wat kyndat noh ïa ka kam ki kti jong me. Da ka kti kamon jong me, me pyllait im ïa nga ko Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 5 haduh ba 11. U Jisu u la ong ha la ki synran, mynta nga leit noh sha uta uba la phah ïa nga. Pynban ym don na phi uba kylli ïa nga shano men leit. Hynrei namar ba nga la ïathuh ïa kine kiei kiei ha phi, ka jingsngewsih ka la dap miar ha ki dohnud jong phi. Hajar katta nga ïathuh ha phi ïa ka jingshisha, ka bha ïa phi ba nga leit noh. Namar lada ngam leit, U Nongpyntngen un ym wan phai, un ym wan sha phi. Hynrei lada nga leit noh, ngan phah ïa u sha phi. Bad ynda u wan, un pynsngewthuh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar. Shaphang ka pop, namar ba kim ngeit ha nga. Shaphang ka hok, namar nga leit sha u Kpa, bad phin ym ïohi shuh ïa nga. Shaphang ka jingbishar, namar ba ïa u syiem jong kane ka pyrthei la lah pynrem. Ka Gospel jong U Trai.